Kani kalong kajing pensyai halor kata kajing pinsange ano jong ka Assam yaki taki tourist taksi jong kam jilla jongi hakabakim syashu yaki ni ki tourist taksi bakin lejrung syaka jilla Assam namar ba kaladon ketu kajing yajali kabala syakta yaki kali yaki taki mensim brio kabaladon kajing ya show kajing ya laptop mat ha tu kasngi ha kaba kaladon kata kajing sotu bakla ba ha ki kampat ba ha kaba Assam kala shim bangi de kita kinong Meghalaya ki bala laptop mat ya kita ki boipat ki jat benrio henry kadei ka kam shim kabu jong ki wei ar ki ba haki kampat ba ki juja kum kita ki ti kata kati balapan mi kini ki jing huri hura ki balapan long hiya kani ka sarkar Assam bahkan pensange ano ya kini ki tourist taksi ki ba wanang ni na ka jala ka jongi bat ba kapan long hi bahkan do bor hiya la de ha ka ba ki tourist taksi jongi ru kim sha shu ya ki ru bahkan wan sha kani ka jala tiki babun ki balakali hatu ngin ya bam da hatu ngin yo gas na hatu ngin yo diesel petrol na tiki taka mga kwa ban pensyai pan kani keding kata yakini ki tourist taksi kam shim dan benta bat keding kata ya kita ki mar kani keding khang jong kata ka taksi association jong ka Assam kalak hangtang nakabenta kajing wan ra ya ki tourist namal pakini ki nong Meghalaya jongi ki wan bu ya kita ki tourist dekade kata ka bakipen thotang ya kita ki balik ki wan ki tourist kanang ba ngin do bor namal bakajala jongi kade ka ba nishania ha kajing wan ki tourist ba kade kata ka jaka jongo kai ka bala nam ha kari India barokawai dikade kata telong jong kata kajing mentoi jongi haka kayi kapateng haka kamai kaji kita ki Assam ki khang ningkong na kata bakin pensiap tangan yangi kamut balada ki khang lat ya kata kajing wan jing dai ban penmi jing kulmar ya ki tourist kamut ngi ru ngindu bam de henry kata kalong ka bakalapan haka ba tourist taksi jong Meghalaya ro mentak kila start kila shempang kiru ki hap banjeng yala ka hok namal ba omde kita ki tourist taksi ki balik show brio kata ka mga kwa ban pensyai ba omde kita ki nongnya akali tourist jong ka Meghalaya ki balik show brio ki balik penjulur kali dikata kalong ka bakala hak ka bak sarkar Assam ro kala ay mensim kipat ba bakin pen ibor ya kata kajing penjulur kala ya kita kikal di jong ka Meghalaya kabala jawat hadu meninru dikata kata ka ba aku aban pensyai pan ba kam dan benta bat kajing wanra ya ki mar ki mata bat kam dei bangin do jing kermen ya kita kijing wanra ya kita kimar kalong namal ba kitu kimar ki baki wanra shani shangi kum kita ki gas kita ki petrol kita kite ki baki mentoi maki hiru kat kajing nya kali bahe mangi shani kat kajing imrus pa jongi shani kamut ba kat kajing wan poi kimar jongi shani shakajala jongi kalong ka ba pinchu pet na ki trok baki ya surok kende no lada kende yangi lada kende yangi kita ki maru ki layak tangan ni maki mangilile ka dei kane ka chance ka ba biang ba kan ja biang kane kan kamlong was susu banyaka covid hakaba ngin duk tip bangin pendroi no la ujong ukhau ngin pendroi no la lakajong ka dok ha ngin pendroi lut karap karyang na dong shadong bat ngila biang mentap ka sarkar kala pen kre kalawan ra ki machine kala sedang ban introduce ya ki pat ba kita ki machine ki ba
ngalak ban kentiu ya kita ki kam jongi ki bangin kentiu ka khai ka pateng dikani ka sarkar kadi ka balayo I jengai baka ka banjai ka dela jongi namar baka tip baha baka de ka sarkar asam ka bala bat bor lut ya kita ki kam ki duk ki jongi ka bakala pen khang lut ya kita ki nuki project ki bangi pendan kam de ya ka boarding kum ki karkhana adiang ro ki ba da pendan kam da kita ki face ki bahe kita ki kat no face kat no ki fiat ba ki juk mamanta leg start baro ki khana puli dan kam kata boarding ka bahe ba on step ki kam ki jam ka sarkar Assam kala penduk bor shwa ya kita ki pate ki boarding shwa nang ta bat suki kala nang pha lut sadaki kali Assam ban kamai lut chane syakathan ken dong ken chrat prakhat ka bor ka Assam sudah mat kham tam kala penlilam sahadu ki jaka jongi syadu syatai sejantia hakba kitu kithan jantia lele kila dei hi ki jong ka Assam debat kadei kata kaba kane ka sarkar Meghalaya jongi kam khen brio yangi ki pa jong ka jela namarba kapisa kayo beher naka sarkar Assam kadei kata kabangi ki pa ba mentapan habangi layo I jengai ya katapat kadei kaba ngin ya selok bat ka sarkar baka sarkar kan dan kam ya kata ka vote ka jongi ne kadan kam ya kapisa naka sarkar Assam tekan jet siliang kane ka sarkar MDA kan ai karai menta ba kan jet ya kane sempre akti jongi ne kan jet ya kita ki karkhana jong ka Assam ki bakum kataka Shri Siman tekan jet ni ki ba nginum la bangin te la kam kat ya ka sarkar henry kate ka sarkar ka ban jet hi kanu ka lenti ka ba kandang yo ka jing kersian nangi ki ba ne kan do no ya ka bor sensyar lada kam burum yang ni ki ba bat kham tam menta bahkan ni ka sarkar kala dei ban penkut no ya kini ki jing kulmar ki ba ya dei hapreng ke jela Assam bat ka jela Meghalaya da ka ba kini ki sur jongi ki ba menta ngilahap ban keren no dangi ki ba syaka sarkar Assam namar ba ka sarkar Meghalaya kala dei hi ka sarkar Assam no ka sarkar Meghalaya hi kadei ki beriu jong ka sarkar Assam menta ki ba kimla bakin selok yangi ki habban selok syuabat ka sarkar Assam dikata kadei ka ba ni ki ba iya ya ka sarkar ngiladu jingkermen ni ba malaks ni ajing kersyaan yak sarkar henry menta ha ka baka kem yakini ki KSU kam shimla kem yakiti ka belapen mi jing kulmara ka Sri Siman kato penduk bor yang ni kita ki ba ai ka jing kersyaan ki ba ai ka jing iya yak sarkar ditang kata ka banga kerpat pen sengu syak sarkar baka sarkar kan no ka mensi mengi ki ba kanang bangiru ki ba ai ka jing kersyaan ru nginum jaburum